khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka jingtngit jong ka met ngin sait da ka um, hynrei ïa ka jingtngit bad ïa ki jingeh jong ka jaitbynriew ngi hap ban sait da ka snam, ong u Bah Lambok Starwell Marngar haba kren kum u kongsan ha ka jingplie ïa ka jaka sait jaiñ ha ka shnong Laitkor ha ka 21 tarik u bnai Nailar 2021, ïa kaba la pynshna sngewbha da ka Khasi Students Union Laitkor Unit, khnang ban pynsuk ïa ki paid nongshong shnong jong ka shnong hi baroh kawei. Ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da u samla Frederick Kharmawphlang, uba dei Vice President barim jong ka KSU Seng Kmie, uba la long kum u symbud kongsan, nangta de u Bah Ainam Manik Syiem, uba dei u Acting Chief jong ka Hima Mylliem, u Chairman jong ka Laitkor Dorbar Pyllun, ki nongïalam na ka KSU Nongthymmai Circle, ki dkhot jong ka Seng Samla Shnong, ki dkhot jong ka Seng Longkmie, bad ki dkhot na ki shnat treikam bapher bapher jong ka KSU. Ka long ka khyllipmat bad ka ïa kaba sngewdap jingkmen ha kaba la lah ban sakhi ban ïohi ba ka shnat treikam jong ka seng hangne shnong ka pyrshang ban kner ïa la jong ki kti jong ka namar ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong hangne shnong Laitkor. Bad nga ngeit skhem ba kane ka dei ka jingïatreilang jong iwei pa iwei ki nongshong shnong, naduh ki rangbah shnong, ki rangbah dong, ki secretary shnong, ki seng samla, ki seng longkmie. Bad nga shim ba kane dei ka teamwork bad ka jingpyrsad mynsiem jong phi ba ki shnat treikam jong ngi ki lah ban leh ïa kane ka kam. Hapdeng ki jingïaid lynti kiba pher bapher kiba kum ka seng ryngkat bad ki shnat treikam bapher bapher, ngim shym la klet ban pynphai khmat ïa ka imlang ka sahlang. Ngi sngewthuh ka khia ka lyngkor ba ngi kit haba ngi tynrong ïa ka kam ha man ki khep. Hynrei ngi shim pat haba ngi sdang ban tynrong ban pynkhlaiñ ïa ki paia ki mawkhrum jong ka jaitbynriew, ngi hap ban sdang na la ïing. Bad dei na kata ka nongrim ngi ju pynshlur bad ai mynsiem ïa ki samla, ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng ba kin don ka jingïatreilang bad ka jingïajan haduh katta katta bad ki nongpynïaid shnong pynïaid thaw. Namar ngim ju kwah bad ngim ju pynshlur ba ka shnat treikam jong ka KSU kan long ding pynkhiang ïa ka imlang sahlang ne shnong la thaw. Hynrei ngi kwah ba kin long ki dei kita ki samla kiban ai ka kti kamon, ka kti kadiang ha ka imlang sahlang, khamtam ha shnong la thaw, ban peit kyrpang ïa ka jingeh jong ki nongshong shnong, ki kup shiliang, ki sem shiliang, kyrpang ruh ban ïakhun pyrshah ïa ka jingsniew, ka pyrshang ban synshar, ban knieh jingthet ïa ka lawei jong ki samla bad ki hep ki barit. Haba nga kren ïa kata ka long ha kine ki sngi ki ïa ki ngi im ngi tyllun ha kane ka spah snem ba 21. Ngi nang khmih lynti ba ka jaitbynriew ka nang kiew ha ka jingnang jingstad, ka jingtip ha ki pher pher ki bynta. Hynrei ngin ym lah pat ban len ha kine ki sngi bad kane ka juk, ka ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingïaleh ha ki khun samla. Ba kata ka long ka jingsniew ka pyrshang ban jop ban thied ïa ki samla kine ki sngi. Kawei na ki daw kine ki sngi kiba ïakren bad ka jingtieng, ka jingsmiej, ka jingsngewsahnud ki kmie ki kpa ka long ka jingsynshar u drok ha bynta bapher bapher. Kata ka dei ka jingpang kaba ngi hap ban pyrkhat thymmai kum ki samla, ki longkmie, ki seng samla nangne shakhmat. Ki dong bapher bapher, kam dei shuh tang sor Shillong. Ha ki district bapher bapher kine ka jingpang ka sdang ban par. Lada kita ki samla kiba khmih lynti ba kin long ki nongpynïaid ïa ka shnong ka thaw, ïa ka it ka hima, ïa ka rukom synshar ka khadar, ka jylla ka ri bad Bri Hynñiewtrep baroh kawei, ki khyllem noh ha kum kita ki lynti, shano ka lawei bad ka lashai jong ka ri bad ka jaitbynriew hadien habud? Ka don ka jingartatien bad ka jingsngewsyier bad ngi phai sha ki bynta bapher bapher. Ko ki para ri, ha kum ri khyllipmat ngi sngewthuh ba ngi tyllun ha kine ki ïa bad kine ki sngi bapher bapher kiba ngi ïaid ha kum mynta ki sngi. Kum ka seng, haba ngi kren bad ngi pynsngew ïa ki mat ki jura bapher bapher jong ka jaitbynriew, khamtam jong ka jylla baroh kawei. Haba ngi kren shaphang kata ka ILP, haba ngi kren shaphang u pud u sam, haba ngi kren shaphang kata ka education policy, ka sport policy, ka jinglong transparent kum thungkam thungjam. Ngi don hapdeng jong jingïakhun bad jingïaleh na ka sngi sha ka sngi. Ngi dap hapdeng jong jingshah tynjuh bapher bapher. Hynrei ngi ïoh mynsiem pat ban ïaid shakhmat ban pynsngew ïa kita ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew. Dei lyngba ka jingpyrsad mynsiem jong ki longkmie ki longkpa na ki shnong bapher bapher. Samla ha kine ki sngi dang kynduh ïa ki sngi u ong, haba nga pyrkhat ïa ka lashai bad lashisngi ban pynpuson ïa i jinglong jingman jong ka ri bad ka jaitbynriew mynta, ym sngewdon ym mad shuh ban jaw. Hynrei kaei ba nga kwah ban kren lyngba kane ka jingïalang kane ka sngi, khamtam ïa ki samla ka long ïa jingtngit jong ka jaiñ, ïa jingtngit jong ka met ngin sait da ka um, ïa jingtngit bad jingeh jong ka jaitbynriew ngi hap ban sait da ka snam. Kata ka dei ka thong rangbah jong uwei pa uwei u samla jong ka jaitbynriew. Namar ngi sngewthuh ha kum kine ki sngi ki jingeh jingtyrha ba bun kum ka jaitbynriew ïakynduh. Ka shong ha tyrpeng jong phi uwei pa uwei da ka jingïatreilang, jingsnoh kti lang, ngim don kano kano ka jingartatien bad ngim duh jingkyrmen. To ngin long ki samla, to ngin long ki dkhot jong ka jaitbynriew ban weng ïa kata ka jingartatien ïa ka lashai sngi sha ka jingkyrmen jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki jingeh kiba pher bapher, ki jingpyntynjuh, ki jingpyntyrha ngi sngewthuh, ngi tyrong ïa kano kano lyngkor. Hynrei ngi dei ban tip tang kawei, ka jingshakri ïa para briew bad ka jingshakri na bynta ka jaitbynriew ka dei ka jingbynta ngi shakri ïa U Blei. Ka don jingsngewthuh bakla ïa u lehse sharum bad shaneng. Dei kum ki samla kiba tynrong ka lyngkor, khamtam ïa ki nongïalam jong ka KSU Laitkor Unit. To tangkai ïa ka bor ka jong phi, phrang ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi, bad to nang ïai bteng ki kam ka jong phi da ka jingsngur, ka jingkhuid bad suba, ka tip briew bad tip Blei, ban ri la kor ka burom kum ki samla kiba kynsai, kiba tynrong ïa ka imlang ka sahlang. Ngeit skhem bad nga ïoh ka khubor la bun sien bun wat ba ka shnong Laitkor ka pyrkhing bha ha ka jingrung jingmih bad jingshong nongshong shnong jong ki briew ba na shabar, kita ki long ki bar jylla. Kaei ba nga kwah ban kren halor kata ka nongrim ka long, haba ngi kren shaphang kita ki aiñ kiba ngi khmih lynti ba ka sorkar kan pyntreikam bad kan pynlong doh long snam. Nga ju kren na kawei ka por sha kawei ka por ha ki shnong bapher bapher, nga ïoh kum kane ka kabu, ka ïa ka khot bad ka ïa ka dawa ba ngin pynim ban pynkhlaiñ ïa kita ki aiñ trai ri. Kita ka long ngi hap ban sdang na shnong na thaw, ngi hap ban ïa peit ngor da ki dorbar shnong, ki it ki hima ki synjor, ka jaitbynriew shisien ka sngi ka sa synjor. Ngi donkam kein ko ki rangbah, ko ki longkmie ki longkpa, ki samla, ba ngin pynskhem ïa kine ki aiñ trai ri jong ka ri bad ka jaitbynriew ba shisien ka sngi, wat hapdeng jong kita ki lynti jong jingïaid, lynti jong jingïaleh, hynrei haba ngi skhem ïa ki aiñ trai ri, ka long wei pat ka iktiar ban nang pynskhem ïa jingïaid lynti bad jingïakhun jong ka ri bad ka jaitbynriew ïa kita ki soh khyrdop, jingpyntyrha, jingpyntieng, jingpynartatien. Kata ka dei ka thong bad ka jingangnud jong uwei pa uwei u samla ban law bad ban lait noh. Kyntang ïa wai, nga kitbok kitrwiang ïa ka KSU Laitkor Unit ba kan nang ïaid shakhmat, khamtam ba kan nang pynïar, pynang lah ban lum ban lang ïa ki samla kine ki sngi. Nga teng teng bun sien ngi dang don dohkam ïa shibun ki samla, ka lyngkha ka bun ngi duna ki nongtrei. To shim ko ki phi ki samla, pynsngew lang samla bad kynthei. Ngim dei ban tyngkai ïa ka por jong ngi ha jinglong samla. Ngi dei ban trei la ka long ha kano ka jylli ba ngi trei na bynta ka jingkit bit jingbiang jong ka shnong ka thaw, ka jingkiew ïarat na shnong ka thaw. Khamtam ngin pyni ngi don ïa kata ka jingkitkhlieh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Blei U Trai Kynrad ban kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khamtam ïa ki nongsynshar shnong synshar thaw, ki it ki hima jong ka Bri Hynñiewtrep baroh kawei, ba ngin thaw thymmai ïa ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ngi shakhmat. Ka malade bad ka burom ngin buh sha kyndong. Hynrei ka thong ka long ngin pynskhem ïa kita ki mawkhrum jong ka jaitbynriew. Mait shaphrang ka KSU Laitkor Unit, im slem ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa baroh. Ha u Nailar 2007, la seng ïa KSU Laitkor. Hangne ha shnong jong ngi ka la don 14 snem. Ha kine ki 14 snem ka seng ka la kren la kti ban pynpoi ïa ki jingshakri bapher bapher ha shnong jong ngi. Kine ki long ki kam babha jong ka KSU Laitkor. Katla i bor i sor ka la kren la kti, ka la pynpoi ka bam ka dih ne ïa ki jaiñ ki nep sha kiba donkam jingïarap. Kano ka long jingai mynsiem ha kane sngi bakhraw ba shisha jingkynmaw ka shnong jong ngi ka shim ïa ka lad ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh jong ka na ka bynta ki kam babha ba ka seng ka la sei madan na ka bynta ka shnong. Ka sma pyrthei ka leit ka wan, ka dang ïoh ngi duh. Hynrei jingstad te kam kynran, na ngi kan ym phet shuh. Peit ïa ki khlur kiba phyrnai ba la tyngshaiñ ha ngi. Ki ban ai ruh ïa ka jingshai ban lam ïa ka lynti. Shaphrang tu jong wat la kaei, ïeng ïa leh wat randih. Sha kiba bun jingshai to kmeh ban jop wat artatien. Kynmaw kynkhun i mei i pa, jingstad kylleng to wan. Kynmaw baroh long spah rupa lem bad U Trai Kynrad. Ngi dei ki khun u Hynñiewtrep na la ka bri la jong. To ngin da ñiew por miet bad step kum ki lur shai sha jrong. Ka shong bok bad ka dei shisha kum ki ban ïoh burom. Ban ïai khatrad ban ïai mih sla ha ka lawei junom. Shaphrang to jam wat la kaei, ïeng ïa leh wat randih. Sha kiba bun jingshai to tbeh ban jop wat artatien. Shaphrang to jam wat la kaei, ïeng ïa leh wat randih. Sha kiba bun jingshai to tbeh ban jop wat artatien. Sha kiba bun jingshai to tbeh ban jop wat artatien. General Secretary jong ka Laitkor Unit. Nangta ïa u nongbah shnong jong ka Laitkor Nongdoneh. Long ka jingpynthap cake kumta. Ïa ngi.